Ka jingleh burom ba khatduh shwa ka jingleh on tap ya kamat ka basa jong Myntri Rangbah barim ka Jylla usal SC Marak la pyndep ha ka khatnyo trik nailar da ka sorkar Jylla haresu belpara mini stadium hanot Garo Hills ha ka jingsa khilang da ki rio san hima ki he sorkar ki rio pau khmat bat ki pat ba na keleng ha ka ni ka singila ya dan langru Myntri Rangbah ka Jylla u konrad ki sangma ubala penpau ya ka jingsusi ka bakrau halor ka jingdu no ya uni nongelam uba syempang ubadon ka jingadei ka bajan bha bat ki pat ba ki jingno senyang ki jong u kum unong thau an bat Myntri Rangbah ka Jylla kalala ban kentio bat penklanya ka Jylla Meghalaya ha ka por ba ka Jylla ka don ka jingsanjor ha ka san perthei bat ka jingki win na ki kamle no ka jingla ka jong u ban pyndep ya ka samoy trekam bapura kalong ru ka sakhi ya ka jinglong nongelam batbit ka jong u ong u konrad u Myntri Rangbah u penken mauru ya ka jinga kendu ka jong u bat ulit SC Marak ha ka ba ulakhot ya u kum ubri u ba jamnut u ba jai ba sngorit bat u bastan ula a shibun ki jinghikai ba kordor ki balaya rap shibun ha ka jingroy ha ka jinglong shimet jonga ong u konrad da ka ba benrap ru ba ka jing em jong uni unongelam barim bat ka jingno senyang ki jong u bat ka jing kata ka bane ka ba ula i no kalong ka badai e ban rakhe kan ma burom tungin burom ya u da ka bara shakhmat ya ki jingyo i jingai bat ki nongrem ki jong u bat banyatri lang bante ya ka nongrem ka ba ula bu ki weipat ka bala ajing kran ha ka ni ka sngi ki kenthop ru ya ulampang ka ying dorbar thawan ka Jylla Thomas is sangma Myntri katnat puli puthi urakam sangma Saling is sangma MP Tura Parliamentary Constituency, MLA Resu Belpara bat sembut lampang u Thomas D. Shira MLA Mendi Pathar, Marthan J. Sangma MLA Songsang, Mukul M. Sangma nalor buon ki weipat ki MLA bat ki MDC, ki balawan ya shimbenta ha ka ni ka jingleh buram bakhatduh ya uni unongelam barim. Kalau don ru ka jingbut sentiu na ka benta ulat ka Jylla CH Vijaya Shankar. Kat baya kalama kari kebalatap ya kesenduk bala pentia ya kamet jong u la IT no hadin sya ukun jong ulit SC Marak usilman ki sangma. Hadin la tep no ya kabasa jong u ha ulum jing tep ha gajing para. U SC Marak prapulas na merta ula khalat no ha kasep jong ka katan riu tarik ha pedeng ka jing sya sumar hatura civil hospital. क्वालिफायर के लिए एक आवाजी कार्टिज भर
Ningpawanga, Sri Conrad K. Sangma, Honorable Chief Minister of Meghalaya po, kung kami yapul ko doon at sinagta mo mga na. Sri Thomas A. Sangma, Honorable Speaker, Government of Meghalaya. Sri Titi Shira, Deputy Speaker, Government of Meghalaya. Sri Abu Tahir Mandal, CNRD, Power and Taxation Department, Government of Meghalaya.
gadong.